Phone ar phi de. Hae. Phi sa kan lano? Ïa nga baroh baroh ki nam de bodu ni ing. Oh no. Ew, ne ro dei re sunan ta bru mene phone ar nga. De phone ar nga sunan wen re lam ta. Ta phi jitu jitu re we to bodu mene phone nga ar nga. U en nan phi wat sunan lem u san no to bodu. Leh ta. Nga wa la slem sa nga la jitynnad ïa phi. He, phi jitynnad ïa nga? Ni jinan ne bru beh kelut. So ong ka la u jitynnad ïa nga. Pran kynduh warat ta bodu wa ïalam noh ka la ïa ne. Wan lam pynji ïa pua. Wa tat mai hun noh pua. U pua nga ne kwah jithuh bha ïa phi. Leh no, phi ong ïa en lum noh kata. Biang ta. Oh no. Hai ta nga wan bad na ïa phi. Hai. Hai. Hangne tang marwei nga sngew kynja ban don lang bad phi ba ïeit nga kwah ade wan se ba ïeit sha nga. Ïa phi ngan ai jingïeit ba shisha. Nga ruh ïa phi kumjuh. Kaba janai. Baroh long ki sakhi. Jingïeit jong ngi. Pa, une ne. Oi, ïa khon. Une ne pa, mynne thuh nga ïa phi mynne mynstep. Oi, ne khon. Pa phi ane? Ha. Sa da shu da pynlai tang pa phi. Mynsngi ruh thiah. Kiwei di bylla. La pa phi yn pdem kylla nep. Ew, u chitom. Ha? U chitom. Tang wa hap ong noh pyrsa khon an me. He pa. Ish, ta pyrsa. Tong ïa kren so da tit ngi lem ta le nan tem bo phar ka ju. Ha? Phi chitom ïa ka thaw? Sngewbha hari da. Peit, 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 tan koren al ïa asa khni bniat ne. Pa, pa, ki chong pa. Mai khalei lam. Ha? Mai khalei lam.